Ka jingieit bat ka jingieit ba ka U Blei u Jesus Christ syapi hagri ka step. Ya ka jingpuson na ka ktien ka U Blei. Ginya pulih na ka kitab Psalm ka nong ka basapusan ka dekat ka banyo. Ka kentien ka baong mela iet ya ka hok pat mela isi ya ka jingpaman. Namar kata U Blei jong meken ula pensle ya me da ka peniang ka jingkemen tam ya ki parlok jong me. Kini kalong ka kentien ka bakodor ka bapenken mau yangi syapang ka jingpensle na U Blei. Baru angi angnot ya ka jingpensle na U Blei. Ka jingpensle kalong ka badan bor. Ka jingpensle kan penkedia no ya ki lingkor baro ki lingkor jong ka jingpang ki lingkor jong ka jingban kia ki lingkor jong ka pop bat kum ta teter. Henry ka but bari sya ka jingpensle kari ka niken. Namar bon sien ngim tep ya ka but ka bari bangin yo ya ka jingpensle. Bon sien ngipan U Blei bon pensle yangi. Ngipan lingba ka jingduai ka jing sya jingiet pan ngikang sya U Blei U Blei un pensle yangi. Ringa kwa ban penken mau pi ka sengi. Ka jingpensle kamuan namar ba fi duai namar ba fi pan namar ba fi kaang sya U Blei fi perta sya U Blei fi yam sya U Blei. Ka jingpensle na U Blei hi kawan lada ngi iet ya ka hok bar ngi isi ya ka jingpaman. Kani kan kalong usyabi sya ka jingpensle. Kan ma ba Jesus Christ habu dana ka di ka perthai ule iki kam ki bakrau lemba ka jingpensle. Jesus hi ong umensim wahanga na ula pensle yanga ban leyu panyelap ban penkia ban pelat ban penempat ban kumta teter. Jesus le ki kam ki bakrau baro da ka jingpensle umensim bakoi. Kani kalong ka kentien jong ka jingat lupa syapang Jesus. Namaru Jesus u ie ya ka hok baru isi ya ka jingpaman. Ula jait ka lenti hakamon ka jong pa pat syim lahap sya ka jingpenshoy syim la lech sya ka jingpenshoy satang ka ba layalam do mensim bakoi baru la job kita ka jingpenshoy baro bat ka daw jong ka jingim khot ka jong kalongken ka daw jong ka jingpensle. Tadere ta ka daw ha ka ni singi ka ba menta tungin ken mau pagadon ka bor ha ka jingim ka bakoi ka jingim ka babet dan ki kemi ki pa ki bakwa ia ka ban sneng ki khon ban penbet ki khon ha ka lenti ka jong trai kimla namar kim dan ka jingpensle balai kim dan ka jingpensle namar kim ya ka lenti ka bakoi ka babet ka penso ba U Blei dan shibon ki samla ki kwa ka jingpensle kim yo namar ba kim shimla ya ka lenti ka bakoi ka babet. Kini kalau ka kubor ka penken mau yang hilang baro kan thup yanga baladang kwa ya ka jingpensle. Ngaran kam man iet ya ka hok ngaran kam man ya ka jingkhot ngaran kam man ya ha ka lenti ka babet pat ngaran kam man isi ya ka ka U Blei ru u isi. Tingi kwa ngakwa ban penken mau pi tang ki kam ki bakrau ka bangila ban le. Henry shushu ka ktien ka jong Blei ka ong bagani ka jingpensle kan pen kemen. Bagani ka jingkemen ru kan long tam man ki weipat. Tapi ko ai ka jingkemen ka badap, ka jingkemen ka basle, ka don ha ka jingpensle. Ka jingim ka jing kalong kumu kheo. Baru Blei unam la ban pendap ya ka jingsle ba kodor hau ni kheo lada ulong ba jaklia. Kidan kam ban pen khoi. Kanang ya ka ba ka jingsle ba kodor na U Blei kan yo ban pendap hau ni kheo. Ka jingim ka janga ba jong piru kalong kumu ni kheo. Ban nganget skam habang idon ya ni ka jingpensle. In longken ki bre ki bekemen ki bre ki badap da ka jing sok pat anum dan manu bala ya ka ban shim ya ka ta ka jing kemen da ka jing em ka jongi ban ni la ru ban le kham khrau palat ban ya ka bangi khmi lenti ha ka jing em ti to blain pensle fi ni ka singi ya ka lenti ka jing em ko bet ka jing em ko khoi pat ha ka man ka jong u pat ha ka ni ka singi wanum kledru U Blei u e je pi kumba filong. Amen.